Konga ngi berpau je sengu yau blay na kebenta kini kelat kebola yangi ngilak ban ye kendu yupi ki perlok ki perjor ya ka ban ye sam ya ka kubor ka jong blay lengba kini ki KJC media pala pendap yang ada ke jingkeman ke bakrau mengayo ya kini kelat ya ka ban wan syapi ban wan ra ya pi ya ka kubor ka jong blay lengba ka ketin ka jong Ban ngashim ru kene galat bat kekabu ya ke ban peniang snow ha ya pi barok ki perlok ki perjor ke ju snow tenat ban pej ya kene ka KJC media ke jongi ngangej bau bleu le kerku ya pi ki bantag bebun ya ki program ki balalik syadin bat kumju ngej kem bau bleu un kerku ya pi ru lengba kene ke kubor ka ba ublay un sekeren hangi lang bagini ki kenta ki banwan bat ka subject ka banga kwa banya pelut por bat pi menta ka sngi kadai syapang kata ka chi hajas nam ka ban ye sinshar bat ujisu hang te habnyang te shwa bangin pulei ka ketin ka jong ublay tong ini wan show ublay lang ba ka jing duai ublay bok pa jong yu ba habneng ni ayu ayami ko kenrat nak benta ka ni ka por Pemela syak yangi ya ka bangin yo asngeu ya ka ketin ka jaume. Hoj ko trying long tang ki bro ki bedap da ka jing tulot bat da ka jing duna. Hanrai ka jing et ka babam cukut ka jaume. Ka yai khot yangi na ka wei ka por she ka wei ka por. Ya ka ban hikai yangi lengba ka ketin ka jaume ya ka bangi hap ban pai chameu blay ya ka ban ino ya barok kita ki jinglong ki basniu ka jangi khnang ba meu blay men sạch khôi yangi da ka snam ka jong me pat men pen im yangi da ka jing ik ka jong me kum ta ko try to kur khu yangi lengba kani ka khubor kani ka sngi ai ba kat pengidang cha skor ya ka ktin ka jong me ai bong men sim ba khu jong me un kren hangi I wei pi wei ba ba kut jong kani ka khubor ko try ngin long kita kinong snap bat kinong cha skor ki bala kular ban priang ye ka jing shisha ko mela ai hangi lengba kani ka kanta ngi shania ban ngi buti ko try ya ki ai baro ak jing niat ki jong me uplay ya ki ni baro ngapa na keteng ba thiang tamu Jesus Christ nong pen im ban nong su spa u jongi tengini pe ye kane ka subject ka ba kren chapang ka chia just nam ka bangila ban shem na ka kitab jing pen pau kalau nong ka ba arpeu ka khot ka ba san bat ka ba hanreu kaung kum ni hanrai kita ki basa na kita ki bayap kim shem la impat tat andala pendap ya kata ka shi just nam kane kalong ka jing mi pat ka ban nengkong ka ba hanreu ubasuk bat ubakoj long utau badon benta kata ka jing mi pat ka ban nengkong halor kini kata ka jing yap ka ba ar kam don borshu hanrai kin long ki lang do jong ublay bat jong ukris bat kin sinshar lem bat u chi hajasnam kat no ka long ka kubor ka bas ngau tanat ba hashwa bangin poi shabaneng ha kata ka jing sinshar lang bat u Jesus Christ u Jesus Christ unwan nengkong syakani ka parthai ya ka ban lechau ya kita ki ba I ki ba thon ki jong u hanrai hashwa ka jingwan ka jong u Jesus Christ kan don ka jingjia ka ba shirkai hang ne parthai kata ka jingjia ka long ban penshitom ben ya ki bru ki jong u blay ki ba yai de bat ki ba I ki u bat ki ba ya kat kum ka tin ka jong u blay ya kata ngila ban pule na ka gospel kat kum Matthias kala nong ka ba arpul sao ka krensha yang ne ka dakot ka ba khandai bat ka ba shipeu ba shwa ka jingwan ka jong Jesus Christ kan don kata ka jing penshitom ben ya ki ba nget bat ki ba ko ngu ya ka tin ka jong blay ngan ong ngan pule ka long kum ne anda kumta kin ai no ya pi ha ka shitom bat kin ya penyap no ya pi bat pin long ki bala shun da ki kenjaban reu baro na ka benta ka kerteng jonga anda kumta shibun kin ya thut bat kin ya di parlok bat kin ya shun parlok kane kalong kijing shisha ba shwa ka jingwan ka jong Jesus Christ na ka benta kito kiba I bat kiba kongu yau Jesus kat kum ka ketin ka jong u kin dan shibun ki breu ki ban shun bat ban bishni yapi bat ban penshitom yapi nga na ka benta ka jinget ka jongi yau Jesus bat kum ju haga gospel kat kum u Lukas kala nong ka ba arpawai ka ba kren ya ka ne ka ju dang ba ka per kendian kong kum ni ulia tu te to sumar bonom syukor yapi na ba bun kinwan haga kerteng jonga kidaong mangau Chris bat kata ka ayom kala ja wat lek bot nadin jongki bat ka bakhat ar kong kumni hanrai shwa kine ki ek baro kin kem yapi
bat kin pensitom ru yapi bat kida aino yapi haki sanakok bat haki ying bendi bat kida lam ru yapi hakmat kisim bat kinong sinshar na kabenta ka kerteng jonga tekane kalong ka jing shisha bas haswa ka jing wan ka jong jisu kan don shisha kata ka jing pensitom ben bat ka jing kem ya kita ki breu ki bayeng skem ya ka ban phla ya ka kerteng ka jong jisu bat anda lakut kene ka jing pensitom bat anda hapdeng jong kene ka jing pensitom ka bakrava hamarang ta jisu unwan ya ka ban khot ya kita ki bayaine bat ya ka ban khot ya kita ki ba ki bathon ki jong ya kene ngila ban pule na ka gospel kat kum Mathias kala nong ka ba arthusau kada khot na duk ba life hon reu hang nengin shem ya kini ki jing shisha ba ha kata kapor jisu unwan bat un khot ya kita ki ba ke jong Mathias kala nong ka ba arthusau kada khot ka ba arthu khundai kong kumne ru hadin ka jingin jar kita ki sngi ya ka sngi on pendum bat yu benai on ai jing shai bat ki klur kin hap na beneng bat on khnyu ya ki bor jong ka beneng onda kumta te kata kadak ukhunu breu kan pau ha beneng te hangta ki jaj ban reu paro ka perthei kin yelan yar yelampat bat kimdon bat kin yo ba wan ukhunu breu hakil o da kata ka bor bat ka buram ka bakrau un paru ya ki angal jong da ka jing sawa ka bakrau ku turoi bat kin ya lumlang ya kita ki bajit jong na ki saulo nadu ka bakut ka beneng hadu ka bakut jongki kat no kalong ka jing snautanat bat ka jing snokman na ka benta ki breu ki jong blai ki bayai ne bat ki baskem ka jingek hadu kata ka sngi bau Jesus Christ unwan rengkat bat ki angel bat rengkat bat ka turoi ka bakrau ka jong bahagata ka jing put jong angel bakrau ya keturoi ke bakhadu barok ki bayap hau kris kin mi pat bat kum tau Jesus Christ un up yangi hangte chiting sum bat un ngin ya kendo yu bat un yalam yangi syakata kari ka baulo penkre na ka benta ka jongi hanroi ka ai pat ka bajia na ka benta ki tu ki breu ki bam yai ne pat na ka benta ki tu ki breu ki bam yel ki bayal le persha yo bulai kan don ke jingjia ka ba kai kata kalong bakin mat ya kata ka jingyap ka ba ishir kai ka ba omdon shu bayam na ka banta jongki bat omdon shu batep na ka banta ka met yap ka jongki ya ka ne ngila ban pule na ka kitab Jeremia kala nong ka ba arthusan kaya to yingi ya kata ka kubor ba omdon shu bayam ya ki omdon shu batep ya ka met ka jongki hanrai shu lang thar ha ka ne ka madan kat ba ki breu jong ublai pat de kin ya leit lang bat Jesus Christ bat un yalam ya ki bat kumta ngin ya poi no ya katu ka benta ka balaong ba ka basuk bat ka jingker ku ka long ya kita ki badan benta ha kata ka jingmi pat ka banengkong ba ka jingyap ka baar kam don bor shu halor jongki tena ka benta ki breu ki jongu blai ki bala yap ha ka kerteng ka jongu jisu ha ka jingwan ka ba arsin ka jongu jisu on penmi pat ya ki kat ba kini ki beman ki breu ki bam shem la penim da ka snam ka jong Jesus Christ pat dai kin yai sahi ha ka ni ka perthai tat hadu da lakut kata kaci hajasnam te hangta kita ki bala yap how Chris kin ya sinchar bat u Chris hang te habneng kat ba ki ba yap pada ha ka jinglong beman ha ka jingbom kwa ban kelak bemut ha ka jingbom kwa ban IT ka jing im jong ki shaw blai bat ha ka jinglong ka ban ya le persha ya ka hukum ka jong blai te kumta hadin jong kane ke chi hajasnam u jisu rengkat bat ki rekut ke jong kinwan nabeneng bat rengkat bat ke Jerusalem ke batma ya kane ngila ban pule na ka kitab jing penpau hi kala nong ka ba arpeu kong kumni bat kile lekyu halor ke pengkiang ke kendau bat kile ker tawiar ya kata ke jakadara kita kriukut bat kita ke nongba kabala te kading kala wan here now blay na beneng bat kala bamdu yaki te yau soitan uba syukor kila bread king syakata kapung kading bat ki kendok bat kiba ke donru utam rat klau
bat utau nong itu lepa lamler bat on penkordit yaki mensngi syaki bom jukut ki bom jukut snow syarkai baha din belakut kani kecih jasnam ublay ula pelaj biang yau soitan bat ula pen im biang ya kita ki beman ula pen mipat ya kita ki beman bat masni pat kita ki beman sya kata ka jing penjot usoitan ula kan syot yaki ya kaban lek hier thma ya kani ka nongba ka bakoi ka Jerusalem ka batmai ka bau Jisu ula wan hier rengkat bat kiru ko jong u nang tai na beneng te kai ka bajia ka long ba haswa bakin hier thma ya kani ka nongba kat kum kutu ka khot ka bangile de pule ha kani ka khot ka khat wei bat deng yo i ba u blai ula penmi ya ka ka khet ka bali ka jong u ka bangut ban bishar ya wei puwei u breu ka jing bishar ka bakhadu na ka bantau beman baun yo i dalade ya baro ki ki pop ki baulale persha ya blai bahadu kat no sin bau blai ula khot yu bahadu kat no sin u blai ula kwa yu ban poi sha ka jing kelak bamut hanrei ka jing ya le persha ka jong u bat kata ka jing pen ka dok nut ka jong u ka bala pelong ya u bandu ya kata ka jing im ka babam jukut ka bau Jesus Christ ulawan ban terwa hawai puwai unong pop ubakala ka bamut te kane ka jia ba hadin ba ulai le depen ki kata ka jing bisar ka bahok ba wai puwai unong pop uban samat ya kata ka jing yap ka baar ka jing yap ka babam jukut ka jing yap ka bam don syu ka jing kerman namar kane ka jing yap ka bangi yap manta ka dai ka jing yap ka ba ka bible ka ong bangi syu athia badang don ka jing kerman halandet jong kane ka jing yap lada ka jingyap ka jongi ngiyap ha ukris hanrai ka ne ka jingyap ka baar patne kadai ka jingyap ka bomdan shu ka jingkermen kum ko to ka khot ka bangili pule tong bala thang yangi on thang du thang dam yangi hadu bangin dakla da pai te kadai ka jingyap ka bom jukut kadai ka jingyap ka pnia khlat cha ka bom jukut bat kum ju usaitan bat unu mraklau bat unong yetu lapa balam ler on pensitom yaki hakata ka ding ka babom jukut te ka long ka jing pensitom ka bajur yaki namar lengba ka jing le ka jongki ki ba bon ki breu ki ba lui lui ki yap ki ba bon ki breu ki ba khoj ka mensim hanrai ki ngop ha ka jing syukor ka jongki bat ha kita ki jing hikai ka jongki te kumta la paro kata ka jing le ka jongki baki hapan kit lengba kata ka jing pristom ka bakhado badia kane ngila ban pensisa na ka kitab Malaki kala nong ka basau ka bayathu yangi ba hagata ka sngi ka bakhado andala de bisharkut ya barok kibreu bat lapan ya kata ka jing long ka jing im ka jongki ublai thangdo bat thangdam yaki hadu bakin da kala da pe kat kum Malaki kala nong ka basau ka khot nduk ka banengkong ngan pule ka ong kumne na ba hakni kata ka sngi kan wan kai ing kum kalawading te kiban saong baro kibala lebaman kinlong uskum bat kata kasngi kabawan ban pen ingkong yaki ong utrai ki pat kat ban om pensa lemne uthit lemne katanat ka bible ka ong baha kata ka jing bishar ka bakhadu ka jong ublai hadin bolo deprai wai puai nong pop rengkat bat usaitan ubalong uthit jong ka jing sneu unong yalam ban le pop nengkong ha ka ni ka perthai unong pensoi ya phi yanga ki ba lui lui bat ki breu ki ba ki bam tip ya ka ai te kumta ublai thang ya usaitan bat ignoi thu lapa lamler ya umrat klau bat kumju ya barok kita ki banget ya ka jing hikai ka jong u bat hadin ka de kani kada khot ka baar pat hang dekong hanrei happy ki ba shifting ya ka kerteng jonga kan mi ka sngi ka hop bat ka jing pen khia ha ki thab nyang jongka bat phin yo mi shabar bat phin rinsit kum ki khun masi bapsa haying ka khubor ka long ka basngau tanat lada ba phi bat manga pat de ni shifting yaw blai bat ngi ko ngu ya ka tin ka jong blai bat ngin ya kat kum ka hukum ka jong ublai bat ngin le kat kum ka mon ka jong ublai ong ba kasni babha kan mi hapi hanga bat ngin mi na po kata ka nong ba Jerusalem ka bathamai bat ngin shat kemen bat ngin le kemen kum kito ki khon masi bat ngin ya yu halor kita ki depai
jong kita ki beman kada khot ka balai ka kren kita bat pin yu roi ya ki beman naba kin long ki de pe hapok slajat jong pi ha kata ka sngi hanga bangale ya kani ong utrai ki pai te kane ka long kubor ka baslo tanat bat ka bakhot ya pi nga baro ko ki perlok ki berjor kat bau bleu rang ailat yangi bangin im bat ngin sa kani ka sla berthai bangil yo i ya ka bakut kan sajian ocean bakata ka jingwan ka jong jisu kam slim shu tena kata ka daw lada pi bat ngangi kwa bangin ye don benta bat hakata ka jingwan ka ba asin ka jong jisu bat ngin yo don benta hakata ka beneng ka batmai bat ka kendau ka batmai to ngin long ki ba shifting yau blai bat ngin ai ka buram yu bat ngin ko ngu bat ngin ya hakata ka lenti ka hok bat ka jing shisha kat kum ka tin ka jong u bat rangkat ka jing isnai bat ka jingai ka jong u blai un ai bor ye pi nga lang bau mun sim khoi bangin job ya ka jing penchoi ngin job ya ka jing sniu bat kumta ladangi yap bat ladangi im hakata ka jingwan ka ba asin ka jong jisu ngin long ki bala cha khot ya ka bani lek lang bat u shakata ka hima ka bala pun kre bangin ye sinshar lem bat u baro chi hajas nem te to bulai ka jing sok un karkhu ya pi bat yanga bat un ai bor yangi bangin nang lang ki ba pek benia bat ki ba pek thu ba ya ka tin ka jong bulai khnang ba ka jingat ka jongi kan om long ka ba le no ai bat kata ka jing kermen ka jongi kan om long ka ba le no ai ba ni kermen skam bah ka jingwan ka jong Jesus Christ ngin don benta ban yo mat ya kata ka jing im ba bam jukul ublai na ka benta ka buram ka jong amen.